ban pan ram. Bad ma Kran pat u la ong ba un sa wan ban ïakren bha ïa kane hapoh ïing jong phi. Bad u Barun pat u la khreh ban mih noh napoh Romania namar ba u sngew ba u la ïeit hok ïa ka Hayati. Te kumta u Barun khlem pynslem u la mih na Romania ban leit wad ïa ka Hayati. Bad sha ka liang jong ma Kran pat, ma Kran u la poi ha ïing jong ka Hayati. Bad kane ka por u kpa jong ka Hayati ba dei u pulit u la shrai bha. Tang ba um lah leh ei bapli namar ba u la pang ka kti kjat namar ba la bom u ma Kran. Bad ynda ma Kran u la poi ha ïing jong ka Hayati te u ma Kran u la ong ha kmie Hayati ba lada ka suk ïa u ma Kran bad ka Hayati ba kin ïa poi kurim, te kumta un ïarap ïa kata ka bai operation na bynta u kpa jong ka Hayati. Bad hadien kata ka kmie jong ka Hayati ka la kren ha ka Hayati ba lada ka treh te ka mut u kpa jong ka hi un suk un ïoh ka jingsumar kaba biang. Te kumta ka Hayati ruh kam banse ka hap ban kohnguh ïa kaei kaba ka kmie ka ong. Bad u Barun pat u la poi biang hapoh Spain. Bad kane ka por u lap bym don briew shuh ha ïing jong ka Priya. Bad u la ïohi sa tang kawei ka shithi kaba ka Shriya ka la thoh ïa ka address bad ka jaka sah jong ka Hayati. Bad kumta hi u Barun u la leit sha Goa ban leit wad ïa ka Hayati. Katba u Barun u dang ïaid lynti kumta te u la ïakynduh ïa uwei u briew uba bha bad ka samla jong u ruh kaba bha bha. Te kumta u la ïoh lift na ki ban poi shapoh Goa. U Barun katba u dang shong hapoh kali jong ki te u la sei ka mobile phone jong u ban pyni ïa ka dur jong ka Hayati ha ki ba ki ïohi ne em ïa ka. Hynrei kine ki arngut ki ong ba kim ïohi re ïa ka. Bad hadien katto katne por ka jingïaid lynti jong ki te ki la poi ha kawei ka beach kaba kyrteng ka Bhaka Beach. Bad ha kane ka jaka kine arngut ki pynlong ka business ba ki die jingdie. Te kumta u Barun ruh u la kut ka jingïaid lynti jong u ha kane ka jaka. Bad u Barun ruh hi u la bteng beit ïa ka jingwad jong u ïa ka Hayati. Bad shisngi kynthih u Barun u la wad ïa ka Hayati, hynrei um shym la shem ïa ka Hayati. Te kawei ka sngi pat ka Hayati ka la poi ban leit thied jingthied na ka dukan jong u paralok u Barun. Bad kane ka por ka samla jong u paralok jong u Barun ka la ithuh dur khmat ïa ka Hayati ba ka dei ka samla jong u Barun. Namar ka la kynmaw ïa katu ka dur kaba u Barun u la pyni ha ka ha ka por ba u dang shong kali ryngkat bad ki. Bad ka samla jong une u paralok jong u Barun ka la ïathuh ha u ba katu ka briew kaba wan thied jingthied mynta ka dei ka samla jong u Barun. Te kumta hi une u paralok jong u Barun ruh hi u la mareh u lut ban leit wad u Barun ban ïathuh ba u la ïohi ka Hayati. Te kumta u la poi hajan jong u Barun u la ïathuh kumba la jia. Bad u Barun ruh mar shu ïohsngew ba uta u paralok jong u u la ïohi ïa ka Hayati, te kumta u la mareh u lut ban leit wad ïa ka Hayati. Te kumta hi u Barun bad u paralok jong u ki la mareh u lut ban leit wad ïa ka Hayati. Bad ki la wad bun tylli bha ki jaka bad kim shym la shem ïa ka. Bad ha kaba khadduh pat u Barun u la ïohi ïa ka Hayati ba ka don ha kawei ka hospital. Bad ka Hayati ka la don ryngkat lang bad u Makran ryngkat bad ki nongbud jong u ruh. Hynrei u Barun u la beh beit nadien jong ka. Bad haba khadduh u la ïohi ïa ka Hayati. Bad ka Hayati ruh ha kane ka por ka la ïohi lang ïa u Barun. Ynda ka Hayati ka la ïohi u Barun ka la dom bha ïa u Barun bad ka la ong ruh ba balei ba phi wan biang ban pyni dur khmat sa shisien ha ka jingim jong nga. Bad u Barun ruh u la jubab ba um lah ban im khlem ma ka ha ka jingim jong u. Bad ka Hayati ka la ong ha kane ka por ba phi la dier palat, mynta nga la mut noh ban ïathoh bad uwei pat u briew. Bad ka la ong ruh khie leit noh nangne, wat ju wan shuh ban pynthut ïa ka jingim jong nga. Te hadien katto katne por u Barun u la plan noh ban shu kidnap ïa ka Hayati. Namar u sngewthuh ba um lah ban im khlem ma ka. Te haba u la dep ban kidnap te u Makran u la wan wad ïa ka Hayati. Bad kane ka por u Makran u la shoh da kaba tyngeh bha ïa u Barun. Bad u Barun ruh ha kane ka por u la ïap ler bad u la thlep. Te kumta la wan pat sa kawei ka briew kaba dang ïaid kai ha kata ha beach bad ka la ïohi ïa u Barun ba u la thlep hangta. Te kumta ka la khot ïa kita ki briew kiba shong hajan bad kam tip pat ba kine ki dei kita ki kidnapper. Te kumta kine ki briew ki la kidnap syndon ïa kane ka briew ruh kaba mut ban ïarap ïa u Barun. Bad u Barun ynda u la kyndit na kata ka jaka ba u la ïap ler bad u la pynïap syndon ïa u Amu ha kane ka por. Bad kane ka por Barun u la tip lut ïa ka problem jong ka Heyati. Bad u la tip ruh hi ba kata ka jingïathoh jong ka Heyati ka dei tang namar ba ka donkam pisa ban sumar ïa u kpa jong ka. Te kumta u Barun khlem pynslem u la leit wut shapoh hospital ban ïakynduh bad ka kmie jong ka Heyati ryngkat ka Heyati ruh. Bad ha kane ka por Barun u la kular ha ka kmie jong ka Heyati ba un siew noh ïa ka ram jong u Makran bad ban siew ruh hi ïa ka bai operation na bynta u kpa jong ka Heyati hapoh hospital. Te kumta u Barun ruh hi u la leit syndon ban ïakynduh bad u Makran markhmat ban kren shai shaphang kata ka ram ba un siew noh ma u. Bad u Makran ruh u la ai por shi sngi ïa u Barun ba un siew ïa ka pisa jong u. Bad lada um lah ban siew te un pynïap noh ïa u Barun ruh. Bad u Barun u la kheiñ ïa kata ka pisa ba u hap ban siew sha u Makran kumba 20 lak bad sha bank kumba 15 lak, lada kumno kumno u donkam haduh 35 lane 40 lak kata ka pisa ban lait ïa kata ka ram baroh. Bad u Barun u la sngew jynjar bha ba naei kein ym ïoh ïa kata ka pisa haduh katta katta tang hapoh shi sngi. Hynrei jar khat pat namar ba kato ka briew kaba mut ban ïarap ïa u Barun te ka dei ka khun jong uwei u officer uba heh bha. Bad une u officer u la leit ban leh ïa kata ka FIR lane kata ka file information report, hynrei kam long namar ba ki pulit kim shim khia ïa kane ka jingjia. Bad une u officer pat u la shim da kawei ka rai ban shu text noh ha kawei ka website kaba dei shaphang ki part time job. Bad kumta u Barun ruh u dang don ha kane ka website hi. Bad kumta u la text la text bad u Barun u la ai da u number phone jong u ha une u officer uba heh. Kumta hi une u officer ruh mar shu ïoh ïa u number phone jong u Barun te u la phone beit ïa u wut wut bad u la phah wan shapoh police station. Te u Barun ruh u la shu mareh beit wut bad hadien katto katne por u la poi hapoh police station. Bad u la pynithuh ruh hi ha uta u officer ba u dei Barun. Bad u officer ruh hi mar shu tip ba u dei Barun te u la pyni ïa ka dur jong ka khun jong u ha u Barun. Bad Barun ynda u la ïohi ïa kane ka dur te u la pan na u kumba 50 lak ei ei. Hynrei une u briew pat u la ong ba lada phi lah sha ban pynïoh ïa ka khun jong nga te ngan ai ïa phi 2 klur. Te kumta u Barun ruh hi khlem da pynslem u la leit noh na kane ka jaka ban leit wad ïa kato ka briew kaba la shah kidnap. Bad ynda u Barun u la poi bad u paralok jong u te u la ïathuh ba u la promise ban pynwad ïa ka khun jong uwei u officer. Bad ma u ruh u donkam bha ïa ka pisa namar ba u hap ban siew ïa ka ram jong u Makran bad hospital ruh. Bad une u paralok u la ïathuh ba kane ka jaka ka long kaba ma bha. Bad lada kino kino ki kynthei kiba rim sexy te ka mut lada ki leit sha kane ka beach kin sa shah kem lane shah kidnap beit khamakha. Te kumta u Barun u la ïoh ïa kawei ka idea ban phah rim sexy ïa kata ka samla jong u paralok bad kata ka por kin bud dien kein ba lada ki ïoh ïa kita ki kidnapper te ka mut kin sa tip ba ki kit shano ïa kita ki kynthei kiba kidnap na kane ka jaka. Te kumta hi kane ka samla jong u paralok ruh ka la leh kumba la plan da u Barun. Bad kumta hi la mih ruh hi ki arngut ki kidnapper bad ki la mut ban kem ïa ka samla jong u paralok jong u Barun. Bad u Barun bad u paralok jong u pat ki la ïoh ban kem kylla ïa ki. Bad une u kidnapper u la ïalam ïa u Barun sha kata ka jaka ba don kita ki kynthei kiba shah kidnap. Bad u Makran pat u la ïalam ïa ka Heyati sha kata ka jaka ba don lang kita ki kynthei ba shah kidnap. Bad kane ka por u Makran u la dom ha ïa ka Heyati namar ka la ïashah ïa u Barun. Bad kumta u la ai syndon da ka injek ïa ka Heyati. Bad u la ïathuh ruh hi ba u kpa jong ka Heyati um dei ba u accident ba u sa pang kumto, hynrei dei u Makran uba bom btiet ba u sa pang kumto. Ka Heyati kane ka por ka la dom bha ïa u Makran. Bad hadien katto katne por u Barun ruh u la poi kata ka jaka ba don kita ki kynthei ba shah kidnap. Te kumta u Barun u la peit tuh na iwei i thliew iba rit. Bad u la ïohi ruh hi ba ka khun jong u officer ruh ka don ha kane ka jaka. Bad ha kane ka por ka la long ka jingïakhun kaba shyrkhei bha hapdeng u Barun bad ki briew jong u Makran bad u Makran. Bad hadien ba u la ïakhun kumta te u la ïohi ruh hi ïa ka Heyati ba u Makran u la kit lang sha kane ka jaka. Bad da dep nangta pat u Barun u khlem sangeh, u ïakhun tyngeh beit. Bad hadien katto katne por u la ïoh ban pynïap syndon ïa u Makran lyngba da kaba u ïoh ban mait da ka blade na ryndang jong u. Bad hadien ka jingïap jong u Makran te ka Heyati bad u Barun ki la kmen baroh arngut namar ka jingim jong ki ym don shuh mano mano ban pynthut. Bad hadien ki jingjia kine kiei kiei baroh bad u Barun ruh u la ïoh ïa kata ka nong kaba u officer u la dep ban kular ha u Barun. Bad kumta hi u Barun ruh u la don ka jingmut ban ïathoh noh bad ka Heyati. Bad hadien kita kiei kiei baroh, u Barun bad ka Heyati ki la leit biang shapoh South Africa ban leit ïakynduh ïa ki bahaïing hasem jong ka Priya. Bad kane ka por ka Priya ka la jan ïoh khyllung. Te ynda ka Priya ka la ïoh ïa i khun jong ka, te ka la ïoh da ki twins. Haba ka rong jong kine ki twins ka long rong ïong beit. Te u kpa jong ka Priya u la sngewsih bha namar ba kita ki khun ksiew jong u ki long da ka kolor rong ïong. Bad ka jingïathuhkhana ruh ka la kut ha kane ka por. Kumban shu pynkynmaw noh ïa phi paralok, namar ka jingim jong ngi ngi sngewthuh bha. U la dang ngi mut ban lehkai ïano ïano ruh, hynrei haba ngi shem pat ïa kata ka briew kaba ngi ïeit bad thep mynsiem, bad ka don ta ka jingsngew, ngim nang ban lehkai, bad ngi hap ban ri ban sumar hok ïa ka. Namar balei? Ka mynsiem jong ngi hi ka pynbor ban ïeit ïa ka lane ïa u. Te khublei shibun paralok ba phi la peit ïa kane ka video. Bad nga kyrmen ba phin ïa like, share, ïa like, ïa subscribe. Bad U Blei ruh un dang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin don ha ka met kaba koit ba khiah. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video next.